Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Shuwa ban rakhe ïa ka jingdap 12 snem jong ka jingshakri ïa ka imlang sahlang bad ïa ka jaitbynriew, ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, ka la pynïar ïa ki shnat treikam jong ka ha kylleng ki bynta jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Dang ha kine ki khyndiat sngi, kane ka seng ka la pynkha ïa kiba bun tylli ki shnat treikam. Bad dang ha ka 29 tarik mynta u Nailar 2020, kane ka seng ka la pynskhem bad pynsmai sa ïa ki nongkitkam bad ki dkhot jong ka HANM Mawthadraishan Circle. Ha kane ka sngi la pynthian smai ïa ki nongkitkam bad ki dkhot da u President Rangbah jong kane ka seng, u Bah Lamphrang Kharbani, ryngkat ka jingïadon lang kiwei de ki dkhot ba kynthup ïa u Vice President Central Body, uba dei ruh u in-charge jong ka West Khasi Hills, u Bah Kyllang Thongni. Nangta u Chairman jong ka High Level Committee, u Bah Arphul Kharbani, lem bad kiwei pat ki nongïalam. Ha kane ka jingïalang ba la pynïaid da u President ka HANM West Khasi Hills, u Bah Will Sohshang, ki dkhot jong ka Mawthadraishan Circle ki la pynpaw ïa kiba bun ki daw balei ki ïasoh bad ka HANM. Bad la batai sani bha ruh da ki nongïalam ïa ki nongrim bad ki mat treikam kiba ha khmat eh jong kane ka seng. Ki nongïalam kiba ha khmat eh kiba la pynskhem ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah Lamborness Basaiawmoit kum u President bad u Banshemphang Diengdoh kum u General Secretary bad kiwei kiwei. Ngi kular skhem ban shakri hok ïa la ka jaitbynriew khlem kren dien. Nang ba ngin lah ban law bad loit noh ïa ki soh ka dor kiba la teh la khum ïa ka ri, ïa ka ri jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad pynroi jong. Un sumar ïa ngi ha ki por baroh. Kumta, ngin long ki atiar kiba khlaiñ bad ki paidbah kiba skhem jong ka jaitbynriew. Na ka bynta ban ïada. Samla na phang. Samla. Samla na phang. Samla. Samla na phang. Samla. Kum ki nongkitkam, kita ki nongkit ki nongbah, kiban peit ïa ka imlang sahlang, ïa ka jingbit ka jingbiang jong ki paidbah, jong ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ Mawthadraishan Circle. Bad kumjuh ruh, ym tang ïa ka Mawthadraishan Circle, hynrei ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ka Bri U Hynñiewtrep. Namar kata, wat mut ba phin rung tang, phin rung ha ka seng na ka bynta ban ïoh jingmyntoi, na ka bynta ban ïoh kiei kiei, lane kino kino ki lad ïa phi, hynrei ka jingshakri ïa ka seng mut ka long na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Shisien ba phi la rung sha ka snem, nga kwah ban ong kumne. Ngi kum ki nongïalam jong ka district, jong ka West Khasi Hills, phi hap hapoh ka West Khasi Hills ka jong ngi. Ngim kwah da la jong ki mat ka jong ngi ba ngin ïohi ïa ka jinglait ka jingïeng ka jong phi, ba kum kita ki nongkit ki nongbah ïa ka imlang sahlang, hynrei ka kyrteng bad ka kam ka jong phi kan ym ïadei dur. Hynrei ngi kwah ba ka kyrteng kaba phi kit bad ka kam kaba phi leh kan ïadei dur, kan ïasyriem lada long kumno kumno ruh. Area jong phi ha Nongstoiñ, ka West Khasi Hills, ngi ïohi ba ka jaitbynriew ka dang im, dang khlun ka snam, dang don jingkyrmen. Mar shu jam palat na Laimer shane shaneng, mar shu poi ha Ïewduh, khyndai lad, Polo, kata ka Jalpara la ïoh kyrteng na ki kyrteng jong ki wajan. Lait ha Laban, ngin leit sha ki Madarting, ngin leit shapoh ka Thymmai, ngim sngew shuh ba ka dei ka ri Khasi. Long shen bhalang ban ap kali kit masi, long shen bhalang ban kamai tuh. Hor kit hor dam. Haduh mynta ngan ïathuh ïa phi, nga ïa lade ngam pat ju leh kine ki jait kam. Na kata ka daw nga ju ong ba ki samla kiba dang khie dang san ki donkam ïa ki leader, ki donkam ïa ki nongïalam kiban ïalam ïa ki lynti, ïa ka lynti kaba beit. Lada ki nongïalam kiba la shuwa, kiba rangbah kum ma nga, ngin ong ïa phi, ki MLA shim pisa na utu u dkhar ba leh wan leh stand ne, jaka ba ngin pan ki kot ki sla ba dei beit noh, ngi shim na ki pisa, ngi ong ne shong hangne. Shong hangne tang ba me hap pynbiang ngi ma la u bna. Dei kine ba ka ri ba ka jaitbynriew ka ïap mynta. Dei kum kine ki jait jingthaw ba ngi sa ong ba ba ngim lah ban beh ïa ki dkhar, ïa ki khlad jaiñ. Ka don kawei ka Facebook account kaba ong ba kan nang bun seng bhalang nang jlei poi ïa ba. Dei ma ngi ba pynrieh. Dei ma ngi ba ngi shim kabu na ka bynta ka tyngka pliah. La bun ki Judas hapoh ka jaitbynriew jong ngi. Ka jaitbynriew jong ngi ka jot ka pei ka dei ma ngi jied ngi khmat kum MLA, MDC ngi jied ki Judas. Hapoh seng bhalang ruh ki bun ki Judas kiba sa pyndonkam bakla ïa ka seng. Tang ba hor kit hor nat, phi ki samla kiba dang dei ban khie, kiba dang dei ban san na ka bynta ban trei ïa ka ri ka jaitbynriew, ba phin pynpawnam ïa lade bad ïa ka ri ka jaitbynriew. Donkam ban don ka mynsiem kaba khuid, ka jingmut jingpyrkhat kaba khuid ha kajuh ka por. Kawei ka thong ka long ban kyntiew ïa ka ri ka jaitbynriew jong. Kynmaw barabor ba phi dei ban leit ban ïashong lang bad ki rangbah shnong bad ki secretary shnong ban ïa pynbeit ïa kane ka kam. Ym ba ngin ïa leit ban rah na ka wait na ka sur. Hynrei ngi ngi dei ki briew, ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei. Ngin leit ïa tu ba ngin ïa kren, ngin ïa kren. Ngi don ka jingkyrmen ba phi dei ban pynthikna, phi dei ban bat thik ïa kata ka jinglong sotti jong kane ka Mawthadraishan Block, jong kane ka West Khasi Hills District. Ngan ïathuh ïa phi, ki Khasi hangtei hapoh Bangla ki don bha ïa ka mynsiem jong ka jingïatreilang. Ki don ïa ka mynsiem ban shaniah ha ki nongïalam. Khun jong u Wycliffe Syiem uba phi ïohi hangtei ha dur, uwei na ki rangbah uba la ïakhun duh ïap duh im ïa na bynta ban pyllait lut ïa kane ka ri ba ïeit jong ngi na ki dohlieh bad ruh na ki khariong. Ngi ngi long ki nong India kumba jia ryngkat. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba ngi long ki Khasi ha ka jinglong doh, ha ka jinglong snam. Namar kata nga khmih lynti ha kane ka por ba hadien kane ka sngi jong ka jingpyntiang smai, kin mih ki samla kiba long kum u Wycliffe Syiem bad u Tirot Sing. Kane ka dong jong phi ka West Khasi Hills ka pynmih ïa ki arngut, ki riew rangbah, ki riew ïaleh, ki riew shlur, ki rangkajik, kiba ïakhun na bynta ban pynim ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar kata ka HANM ka pyrshang ban bud die ïa ka dienjat jong kine ki arngut ki riew shlur kiba la buh ïa ngi ha kane ka por. Nga ong ïa phi ba kata ka jingwan join seng bhalang jong phi kam dei na kata ka jingtoi shimet. Ka seng bhalang kaba phi dei ban bhalang ïa ki para marjan jong phi, ïa ka paralok jong phi. Lada phi don kata ka mynsiem, nga ong ïa phi, ka jingtip briew tip Blei ka wan, bad hangta ka jingkylla ïa ka shnong ka thaw jong phi, ka jingkylla ïa ka ri. Ka motto jong ka HANM ka long ban khie joit ïeng joit, ban kyrsiew pali, ban ïakren, ban pynbeit noh ïa u sam, ban kyrsiew ïa la jong ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka riti dustur, ban ïada ïa ka jingshah thombor ha ki myndali bad ha ki khlieh riong kiba wan kylleng kylleng na ka ri, na ka ri India. Ka HANM ka dei kawei ka seng bhalang ba la ithuh ym da sorkar Meghalaya, hynrei wat ka sorkar India ruh ka la ithuh bha ïa ka HANM. Dang 2 bnai November jong u snem 2009, ka HANM ka la ïoh ïa ka official letter na ka Home Ministry, Government of India, ba shah khot ha Delhi na ka bynta ban ïathir ban ïatai ha ba ïadei bad ka CAB. Namar kata ka sor ban ong dei ban burom ïa ka burom jong ka seng, dei ban burom ïa ka seng, dei ban burom ïa ka akor jong ki nongkam seng kumjuh ïa ka ri. Te ki sngewbha ainguh bad kyrmen ba U Blei Trai Kynrad un nang ïadon ryngkat lem ïa ka HANM Central Body baroh kawei, bad kumjuh na ka West Khasi Hills, bad khamtam ïa ngi ka Mawthadraishan Circle. Nangno mynta ka sngi nangne shakhmat ngin ïa trei ryngkat ryngkat. Kumba la ïalam ktien da ki nongïalam kiba ha khmat kiba la ai ka jingmut bad ai ka jingpynshai ha ngi iwei pa iwei baroh. Ngin trei naduh dohnud ka mynsiem, khlem tieng, khlem rieh, khlem kynran dien. Ïaid shaphrang haba ngin leh kano kano kaba bha, wat ap bad ym dei ba ngin shu sarong, wat ap ba ngin ïoh ïa kata ka jingïaroh ka burom hangne sha pyrthei. Hynrei haba ngin leh kano kano kaba bha, kiba ïohi hi ki la ïaroh lypa ïa ngi.